ki parabangit ba jangka balang Presbyterian Mauro, ki parabangit ba ki bana ki way pat ki balang, lembat ki parlok ki ba ki bala bandidon ringkat bat ngi hagen ga jia seng. Ngi ay kublaya pi baro haka kerteng ga koridor tam ka jang utrai bat unong penem jangi u Jesu Christ. Bat ngi pediang sobhaya pi shakani ga jia seng ka bawan lingba ka YouTube channel jang ka balang Presbyterian Mauro. Ngi ay ngo bau bleu don ringkat bat ngi hakani ga tayo barok ko way bat hakani ga por ngin ya seng lang ban mani ban shakri u tongin ya pendam haga jing duai au bleu buk pau jangi bah beneng ngi ay ngo ya me nagabenta kani ga por ka me ay ngi bangila ban mani ban shakri bat ban pendan buram ya ka kerteng ga bak khoj ke jang me ngi kerpat be ben don ringkat bat ngi hakani ga jing seng hakani ga sngi bakan long ka buram me ka kerteng ka bakhoj ke jang me bat bakan long ka jingker khu men sim nagabenta jangi lang baro to kur khu ko trai yakinong e shimbenta baro hakani ka jing seng ba to kur khuru iki parabangit ba e bat ki parlo ki ba e ki ba shashkor bat ki ba yu i yakani ka jing seng naki yengi sem ki jangki bangin mat iki jingker khu jang ka jing don kat ka jang me ngi aingo ba me sngo ki jing duai ki jangi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jangi u Jesu Christ. Amen. Ngi ni betengi ke jing shakri ke jangi yo blay da ka bengi arwai lang ke jing ruai ke ba saus pa san nga don ulok lok baken sai unong yarap haga shipa unri yanga hadu bawai unong yarap hakashipa ka jingruai ka ba sauspa san. Ngaton ulong long pakensai unong yarap hakashipa unriyang ahantu bawai unong yarap hakashipa aji sulong ulong bat uriyanga aji sulong ulong bat uriyanga unong yarap hakashipa Ajeng shai hapor kuslai unong yarap hakashipa hakajenjar upen jamjai unong yarap hakashipa aji sulong ulong bat uriyanga aji sulong ulong bat uriyanga unong yarap hakashipa hakijing mabarini unong yarap hakashipa unong sumaryanga ulong unong yarap hakashipa aji sulong ulong bat uriyanga aji sulong ulong bat uriyanga unong yarap hakashipa
sa e babanga poi bandon unong yarap hakasipa unong sumaryanga ulong unong yarap hakasipa Jisulong ulong bat uriyanga Jisulong ulong ban uriyanga unong yarap hakasipa Ka jing puli nagakhtien ka jong blake along nagakitab ka baneng kong jong isem kalenong ka bakhat nyaw ki dekhat khat lai hadu khat real bat ka shithi ka jong apostol Paul sa kinong Philippi kalenong ka basaw ki dekhat khat saw hadu khat kendai kani kalong kakhtien ka jong blake ti u Elijah ula ong haka wat shepting to let bat le kumba phala ong Henry to kre shua yanga iway ikpu barit. Bat walam ya ita shanga bat hadien kata sa kre yalade bat yau kun jong pa. Nabakum ni ong utray ublay ki Israel. Upuraw hakataka shang lut. Lumne ko pniang hau tau klong kan do. Tat enda kataka sngi bautray pa slap ha ka kendau ka te kalalet bat kalale kat kum ka jingong u Elijah bat maka bat mao bat ka yeng jongka kilayabam bun sngi u puraw ha kataka sang shim lalut lumne ka pniang hau tau klong kam shim ladu kat kum ka khtin utrai ka baula kren daw Elijah Lakum taru philale bha ba philadon ka jing selok bat ka jingsha shitom jonga te phi hiru phitip ko nong Philippi baha ka basdang ka gospel men bangalalit no na Makedonia ba ka balang ka baladon ka jing selok bat nga syapang ka ba ai bat ka ba pediang Henry tang maphihi Nabawat ha Thessaloni pilay pa lem shiwat arwat habang kerdo. Bangawat knang igijing ay, Henry ngawat knang yauso uboroy belien syaka jing kenjong pi. Henry ngadon ki ay baro, bat ngadap kerhai, lapan dap yang habalayo pediang nau Epaphroditus, ya ki ay na pi, ya ka jing iu ba iubi, ya ka jing kenya ba pediang hun, ba pensngo ba ya ublay ken. Te ublay jonga, on pendap ya ka jing kerdu jong pi, baro, kat bakum kata ka jing ken rei spa jong u, haka buram, hau Kris Jisu. To bleun kurku, ya ka jing puli bat ka jing syashkor ka jongi, ya ka ktien ka bakhoy ka jong u. Tongin niya pendam haka jing duay. Au blay wok pahau jangi bahabeneng, ngisngok kemen bangila ban yo agani ka jing seng, what happening kani ka jing khanglat, what happening kini ka jing perking jong kini ka sngi. Bangila ban don kumni hakani ka yeng ka jong me, bat ban penpoy ru ya kani ka jing seng, lingba ki kor ki bor, jong kani ka juk ka bamenta, syaki yeng jong ki para bangit ba iit jong ka balang presbyterian mauro, syaki yeng jong ki para bangit ba iit ki bana ki way pat ki balang, but what syaki parlok ru, ki bawan ban ya sok lang bat ngi ha kani ka jing seng. Ngi ay ka jingo bat ka jingero bat ka buram ka badig hok ka jong me ko try kan rahat bat ngi wan ban pediang ki jingker khu na me ha kani ka sngi lingba kani ka jing seng menta
ngi aingu ba me ai ngi ko try ke jing kot ke jing khia ba me da yangi na ka ni ke jing pang khlam bat me pen khia ru yangi ne ke jing pang jing shitam ki ba ngi mat ha ga ni ka perthai ngi kerpat ba me ni don rengkat bat ngi ko try ban ya da yangi na ka jing pang jing shitam ban pen khia yangi bat ban ri ban sumar ban sukher yangi ngi aingu ba mela pendap pen biang ru igi jing don kam ki jongi bangila banang ya chaparang ke jing im bat bangila ban no senyang ru ban ai ka kam ke jong me to nang kurkhu ko try ye ki kam ki dup ki jongi bakin nang roi kin nang ban bha da ke jing bhas bun ke jong me to kurkhu ru ye ki to ki badana padeng ki jing pule la school la college la ha ki kerdan ki bahalor ngi kerpat men kurkhu men yarap men yalam bangin ang la ban kieu ha jing nang jing start banda lakut kini ki ai baro ngin la ban poi sha ka yo kam yo jam bangin bit ngin biang ha ki yeng ki sem bat bangin e kershan lang ya ka kam ge jong me ngi duai ngi kerpat men ker khuru ki long yeng ki bala mat igi jing song si ki bala mat igi jing do jing kermen ling ba ka ni ka por ka ba e ka bangi ya ling ba to isnay kumita ki yeng ko try to pentingan ni ki to ai bor ai men se mi ki ho igi ba duk ki ba tengan ki ba sliang ngi da duai ngi da kerpat men pendap igi jing don kam ki jong ki bat men ai ha ki wei pat ki para banget bat ki para do para snam ya kata ka men sim jing snolem bakin yarap lem ki para men sim ha ki jing sham jing kendo jong ka jing im kerkhu ko try ya ka ri bat ka jat ben riu ka jongi tolong memeka sti ka jing da halor jongi Pangida duai na kabenta ginong sansar, chong kajila megalaya, hoit ginong sansar, chong gari India ro, baginla banialamingi hagini ki por ki ba e, pangida duai ko try bamen pli kalat kalenti, bahu ni ubnai ban wan ngin yo ban pelong jia seng, bangin wan ban kiyo ki yengi jong me, namar ngidon ka jing trang te ko try, ban yo ban ye shem bat me, haga yeng ka balapan gentang, ban ye selok lang ki para banget. Ngida duai ko try, bemen kerkhui ki bor sarkar, bari ki bor balang ki basalor, bagi ni tray lang, bangin la ban yo ban kiyo, haki yeng mani ban shakriya me. Ngida duai ki nong yalam jong ka KGP Assembly ka jong iru, ki badai ban kami yagan ka kam, ho yagan ka por ngi so komen bangi don rengkat bat ngi, yay Reverend P. Nyota, ibalong Senior Administrative Secretary jong ka KGP Assembly, iba wan ban ai ka khubora padeng jongi ngida kerpat men kerkhu men penkup pen sle ye ba ke ei ka ba idon ban kren kan long jing kerkhu men sim ye ki khot jong ka balang mauro bat ke jing kerkhu men sim ru ya baro ki ba kmi bat ki ba yo sngo ya ke ni ga jing seng to nang pendap i da ga jing start ka jong me ba nang penyat saprai ka kam ka jong me hot kerkhuru ya ka KGP snot sep ngi ka KGP snot mi ngi ya ka ribhoi snot bari ki wei pat ki balang ru ha ka ni ka ri ka jongi ba to kerkhu ko try kanat bangin yai sakhi yau Jesus Christ lingba ki balang ki jongi bat lingba ki jing em ki jongi shimet to shimti mame ko try ya ka ni ka jing seng bari ki benta baro ki badang sa to ma bro iki pop ki palat kerengkang jingi bobon ba to pan thumai gi jing em gi jangi bagin long gi jing em gi ba pediang ona khmat jong me namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai bat unong penim jangi o Jesus Christ amen. Ki parbangai bat ki weipat ki parbangai ki bakmi bat pet yakni ka jeseng hakni ka singi utrai na ki yin kisem ki jong pi lingba ka YouTube channel jong ka balang nya kuble pi baro haka kerteng ka ba im bat ka badan bor utrai bat no pelem jengi u Jesus Christ kini kilong ki jing pemna hakni ka por kani ka singi utrai kadai ka arpau trek u September arja arpau hakabakum ke balang inyo artli ke jingseng kani ke jiseng hakapor ke bamenta shibaji hapo jong ke jingilam jong ke balang hakaba inyo I nongkren na I Reverend P. Nyota I belong u Administrative Secretary ka KGP Assembly bar hakapor san baje janmit inyo I ke jingseng
hapo jong kajinglam jong ka jesakan thai ka balang hakaba I Mrs. Redency ranga insami ka khubor na kaktin ka jong ublay. Hakani ka sing utray ka banwan kata ka arpnyo trik September arhaja arpo kum ka balang inyo artli ka jingseng hakapor shibaje hapo jong ka jinglam jong ka balang hakaba iwei na ki temsan jong ka balang I temsan secretary temsan EW Kharsano insami ka khubor na kaktin ka jong ublay. Baraka porsan baje jan mitpat inyo ay ka jingseng hapo jong ka jinglam jong ka jeseng samla hakaba I Mr. HPSM in ay ka khubor na kaktin ka jong ublay. Hakani ka por nginyo no ya ka khubor na I Reverend P. Nyuta. Pat kum ka balang ni duay ba kani ka khubor ka bangin siyo asngaw kanlong ka jikar kuman sim ya pi ki parang baro ki badon ki ying kisam ki jong pi bar kum juru ya I pastor ubleyon ay hai ya ka jing start ba ka jing sampang ba ka khubor ka bangin siyo asngaw kanlong ka jikar kuman sim yang iwei ibayaban sngap ika khubor nakaktin ka jong ublay. Hakni ka por ang khotno ya I Reverend P. Nyuta. Hagabas nang nga panpaw ka jeng songo iublay balapli ka nikalat nga bangin don kat lambat phi ka jeng sakri. Nga panpaw ka jeng songo yai teman basan A1 sweat but I pastor dan sim o pastor in charge kibala pediang sobhai nga sakanya ka jeng sakri tato blame kurku ya phi ba pinang laban sakri ka kam ka jeng blay ka balang. Bada kum ka por nga sim ka kabo ban ay kublay ya pi ki para bangit baro hakakerteng kabathiang ba kabadon bortam ka jong tribe no punim jong Jesus Christ. Haswa bangan poy sa kakubor kaktin ka jong blay ngadon ro ban panpaw ka jong songo ka bakraw nakalyang jong ka KGP assembly ka office ka bangadon ban sakri ka kam ka jong blay. Ngamla kamda panpaw ka jong songo ka balang mauro kabala ay ka jing ay ka basna ba ha ka jing day bat ka jing tay ya ka ying school hang tay ha Nepal kabalang ka Nepal mission jong ka assembly ni sobha ba ne thui phi ba ha gini ki banai ki bala le ni dang siop diang ya ka jing ya ka permission ba ka sarkar kala sha ban tay ka ni ka jing school bat nga khot ya phi ki paj ba jong ka balang ba phinyai kan mau ki jing duai na kam ta kan ka kam ba kan Nepal mission kanang yai chaprang kham tam ha ga jing tei ye kan ka jing school bat ngamla kham da pan pau ka jing sungu ha ga je dei bat ka balang hang ne ye ki project jong ka assembly ba kan ka balang kam sim la ai tang ye kan Nepal mission ndai ka la ai ro sibun ki project ko ma ka ba ai ka AWT Children's Home, ka Lewis Boys Home, but kumjor ka New Hope, kum ka Assembly ngemla kamda songo, ye kini kijing ay kibasbun jong pi ki khon jong ka balang, but ngi duai bo blem nang karku ye pi ki khot jong ka balang baro, but ka balang hi baro kawai, ba pinang la ban ay kamba, ye ki kam ki babun jong ka Assembly, but kam tam kijing ai ki bangile apdiang ro ki phila ai kalong na kamantang ki hostel jong assembly but to blay nang karkhu phikum ka balang hi bar kawai mentangan poi sakaktin ka jong blay ka benta ka bangala pensong nong rim kum ka jeslok ka ni ka por kalong na ka kitab sim ka banungkong ka nong ka bakhan nyo ka khot ka bakhan riu ka baong kabaong kumni upureu hakataka siyang shem lalot lemne ko pnyang hauta uklong kam simnadu
kat bakum kaktin utrai kamula kren dau Elijah tong ini duai ngeduai haga kerteng ke jong trai jong iu Jesus Christ và men so ba ban pha yelo jong men sim khoi ka bor jong me ban pendap yagane ke jing sakri hagane ke jan miet ngeduai ru kham tam ba men so sun ei yelo jong sakri ubarit jong me ubayeng hagane ke jaka ka bakantang ke jong me ban sami ka tin ke jong me ulong tang ubriu badu don kam de sisa ke jing persum persle jong me bat pengkentang yu pailang jong me ubas ngap ye ka tin ke jong me trai bapa pediang ni ke jing duai sakri jong me nama ka kerteng dan bor ke jong trai jing Jesus ubalong ju nin mentas tik bapam bam jukut ru amen kabantana kaktin ke jong blai kumtu ngala dep ban pen pulih pedeng jong pi bat ka kubor ka bangadon nang ba ka nega por chapi ki para bangej bid baro kalong ya kan nem sneu bat ka jing pen biang ka jong blai habang perkhat ya kan kaktin nem sneu kat kum kaktin ke jong blai ngi sem ba kira don sibun ke nam sneu ke balaja hakan ka perthai nadu ka por nadu ka kitab ka barim kira don ke jing kedau ke babun bon ke nam sneu bat ngila ban ong ke nam sneu kila ban jah kir kom ke ba per kum magini ke por ngi tip ba ke nam sneu ke balawan pada jingi ni ong kata ka klam lane ka pandemic COVID-19 ndrai kanem stiu kalaban ja daga jing slay jing ke kalaban long do daga jing rang rengkhyang jing ka perthai bar ko wei nama kata kanem stiu ka long de sisa ka jing ta ka bakrau ya ka ri ya ka perthai bar ko wei para bangit bit abang perkhat ya kan tin ke jong blai bat kham tam abang pule ne tin ke jong blai ka bangila ban sem na ka kitab sim ngin semang to ba u Elijah u briu jong blai ulawan ban thu ulawan ban pen bana ya kan nem sneu house im ahab kandiat u Elijah jingmut tin Elijah lene ka kerteng Elijah kalong ba utrai ulong blai jonga bada bang apan perkhat yung Elijah kalong de sicha ka eke ka ba phla ka ba blai la khat yu namar ni Elijah udai sicha nu thulpa badu dei kunja leng do ro ga ju ka por ndai blai ula khat yu bau dei ban lech ban penmana ya ka kubor hap deng ki kunisel haga jing sancha jung si mahap bagan sadon ka jing rang rakhyang bade gani ka por ong ka tin ka jong blai u Elijah ula penmana kat ba im utrai u blai ki Israel hakmat jong u bangiyeng kan don ka jer lemne slap hakini kisnem kata kalong kajing penmana kajong Elijah laong ba kaktin kajong blai ke tho adin kani kajing penmana dau Elijah ya kani ka jingrang rakhyang kaban saja laong ba ublai ulaong yu Elijah bau dei ban mi no nang ta bau dei ban lech cha kherit lani sapang mi ngi jong kwa Jordan badu de bandri irade hakata ka jaka bat habo la le bandri hakata ka jaka kalong de sicha ke ka bapla bau blai la suma yu Elijah na ka basniu baro bat ngi hang ne ba pedeng jong kan ka jingrang reng khyang ka balkhta ikibreu baro ki badon
hak Samaria bar kawai laong ba ublay ulale ka kamba pla ubusay Elijah hakata ka jaka harod yung kataka wa Jordan hakabudi kataka bat labasay u da katengap ong kaktin ka jong ublay kumne kitengap te kirawan lam kupu bat do menstep bat kupu bat do la janmit bat uladi nakatagawa kani galong kajing besar kajing ublay hapdeng jo kanem snew yo Elijah bat abangi phai sakaktin kajing ublay ni ide sisa balay ba Elijah uladei ban mi no nakatagajaka uladei ban ri uladei hangta wahap he ulas ngau si ya kani kajing ja bat ka Jezebel kum ka siem ro katakapor kala bitar lep ya kani kajing ja kala perkhat bagani ka namsne kala wan Elijah kumta laong ba ka Jezebel kala wat yo Elijah ndrei blay la pandri ya ka ya o hagatakawa sapang miingi jong ka Jordan para bangi ka Jezebel ka de Gabriel ka Brunar ka ba penyap igineng thul pa baro na magatao blay la sumar day tangbo sumar ndrei la pendap ya ka jingdon kam ka jong Elijah kamet ula besa da ka jingbam yo Elijah hakabaw la phae ka tengap ban ai jingbam yo Elijah bat ban pentengen ni kamet jo da ka budi igi jong ka wa Jordan kabanta ka baar ka bangi i hakane ka jingja ka long ba ublay ula khoti Elijah ba unlek pat sakoi pat ka jaka udaong to yang joj khile sa seraphat kabadai kas ya ka Sidon bat syong hangta hakmi ngalokum ya gariu kan thai ka bahangta ban besa yeme para bangai bi kane ka long da si cha ke ka bapla ba blay le yo Elijah mentau la penri yo Elijah hakata ka jaka samingi jong ka ba Jordan bat nang tapat ula khot biang ban le cha seraphat ban le cha seraphat bat hangta loong bagadon katagariu kan thai kan ban besayo ki para bangit bi kane garu kan thai ga de Gabriel ka badok kalong ka ba phla ka bo blay lale hagajing si sai ki breu ki jong blay ka ba julong ka kom yang i ki Kristan hakini ki juk ki ba menta ladawan ununo breu jong blay ni jepen bet ya ka jing diang burami o lanya ka jing sumari o haganu gunu ka jing ka ba khamdon khamem ka ba bet ka ba biang ndai ka ba phla ka ba blay le ka long ba blay la pen khre e ka riu kan thai bat ngi so tho ba kan ka riu kan thai ka dei ka breu ka ba dok ka bom don e rum bat ka e ka bla ja long ba us une Elijah ula kongu ya ka jing khot ka jong blay ula le chata cha seraphat bada baula deban poi ha kata ka jaka ta ka snong ula poi ta ka khadop seraphat ula kendo ya kata ka breu ula i kata ka breu ka baladon kata ka jaka ula khot ya kata ka breu ya kata ka riu kan thai udaong tawan lam yang asyukuri badon daw la yo ya kata ka bandi ula ong biang kata ka breu wan lam kendiat ukpu ha kakti ka jong pha yanga bada kum kata ka por ka ka belaja ya kane ka riu kan thai kane ka riu kan thai ro habagale sneu yikita ki kentin makarpat e pha to wan lam pu yanga kendiat hagakti jong pha bat ka jubab jo kan ka riu kan thai kate kalong kadba im utrai ublay jong me ngam don wei kpu
Ndai tang sikam upureo hagasyang bat khendiat ko pnyang hau klong. Kata kalong ka jubab jong ka nekariw kan thay ya ubriw jong oblay u Elijah. Tang khendiat upureo hagasyang bat khendiat ko pnyang hau klong. Haba u Elijah uli asngaw kata. Kaya kabulale kalong ulaong iya ka nekariw kan thay. Ndai to kre swaya nga iway ikpo berit bat wan lami ta sanga bade din kata sa kre yalade bade ukon jong pa. Para bangay bi jabang perkhat ikan gajing kren kajung Elijah ba kani garukon thai kalong na si cha kai ka bapan perkhat nga ngamlaban mudori Elijah kat kapor kai gajing sngaw jong ukumbriw. Lani kumubreo jong blairo. Uli ya ka bagalong ka breo ka badok. Uli kendo hasurok ya ka. Bagane ka breo kalatam ya giding senran ki preo. Bakamut ban lech ban set jing bam yala de pa diukon. Uli kata ka kondisyon jong kata ka diukon thay. Hendai ulaong panban wan lam jing bam yu. Hakawigaliang ilaban ong ba u Elijah ulong briu ubam don donut mensime laban ong bolong selfish sa gajing long nyo habang perkhat ya gani gajing kran gajing kwa gajing Elijah ya gani rigon thay ba on ai jing ba mi o ndai ki para bangit kam long gomta umdeu briu belong selfish nani umdeu briu uba kwa tang nagabantaban mentoy ladi. Hendai kajing kwa jung uban panpao kani kapor kani ka rigon thay kalong ya kapor ka jung blay. Ukwa ban tenju ya ka ban panpao ya kapor ka jung blay lembat ka. Ki para bangay biit na magata hagan ka por bang perkhat ya kani ka banta nagaktin ka jung blay. Ngay ida si cha ya ki kam ki ba pla ki ba blay upan pao hagan ka jingja hagan ka jingya kren ka jung Elijah bat kan ka riu kan thay ki para bangit bit habang perkhat ka jing kwa jung kalong kre swayu bat andala kre yu sa kre yaladi bat yu khon jong ka namagata ki para bangit bit habang ipai sagan ka tin ka jung blay ngisem Iki bapla, kani kabriru klam jing septing, kalalit ban kalakongo, yaw briu jong blay, kalakre ikata ka jing bam, ong kaktin ka jong blay, ba haba kilaya bam lang maka, ukon jong ka lem, bad u Elijah briu jong blay, ba kaktin ka jong blay kong ba, upureo ka siyang, bat kaum pnyang hau klong kam sem lalot kalalong kat kum kaktin ka jong blay kabalok ren leng ba Elijah ladakan ai uta upureo hakasyang unam lot kaum pnyang kanom lot na utaw klong bat kalalong kum tada sisya ki para bangit bi hapleng kanika nemsniu blay ulabasa ya ubreu jong blay yu Elijah kalong ka jikai ya ka negariw kan thay ba kalong ka jikai yung iru iway piway bangi day ban sanya how blay ubalong utanray jong kijing ay baro si para bangit bi ublay ulatip lupa kaay kabangit ban penbiang ya kaay kabangit don kam na magata kani ka briu kabalale kani ka kam ka bapla kabahapdeng ka jing dok ka jong ka kalakongo kalangit bagani ka kalong ka kubor ka bakraw yang ikum ki kon kesan ki kon ka jong blay bangidei ban panpao sa kapertay ka kam ka jong a jong i baro kalong ban ngej bat kongo
ban ngai ban kongu hauta ubolong tenrai jong ki eke baro jong ka jing im jongi namagata ngim dei ban khuslai kan ka prathai hakum kan ka por jong ka jing jong kan ka pandemic lanep deng jong kan ka klam don chibon ki para bangai ki ba it ki jongi ki bala kren ki bala panpau lengba jonga jaga jing ka bagi ya kendo handai kan ka long ka por ka ba ngakwa ban panpau baganong seraphat ka di ka breu ka baduk na ki baduk tam kam don jing bam eesyo handai bo wan breu jong blai kala besa jing bam o kala ai jing bam o namakta ka jing khot jonga yang ilang baro kana ka por ka long ba ngidei ban kan mau baka kamram jonga jong pi wei ka long bangin sakri yo blai daga donot bakaman sim baro bad day tanga bangi wat yo blai ngin mat ikijing kerku kejing im kejing i wat piau trai ka badang la ban sem yo to kerpat yo kat bodang hajan kata kalau kejing khot jung saya yala ki jong ki breu kejing o ki balai phet ki balai jengai o hakum kan ka por lese kum ki banget ngi dona preng kejing ka bakrau namar kini ki jingja ki balaja yanga yingi wei pi wei handai tongin kan mau baka kamram jonga bat jongi kalong ba ngi deban sanya hoblei ngi deban ngej bat kongu tang hoblei ubolong tang mo ka bor ka jing kersan ni ka jing im jongi hapdeng kan ka nam snew ka basar kai ka balon jah hapdeng jongi para bangi bi jabanga perkhat ya ke jing sisana kan ka tin ke jong blai habanga perkhat ya ke jing isne ke jong blai ngamla khanda phairu sobre jong blai sa upol wa apostol ubalamat ya ke jing haga jing sakri jong u yo blai para bangi bi long ba uni upol habangi phai se ke tin ke jong blai la dingin pule naga city upol se ki philipi kal nong kabasau kadukhat kabakhat khandai uong kumne teu blai jonga un pendap ya ka jing kerdu jong phi baro kat bakum kata ka jing kan rispa jong u haga buram hau Chris Jesu teu blai jonga un pendap ya ka jing kerdu jong phi baro kabalang Filipi kadai ka basokya yalau jong ubreu jong blai upol abau don na ka ying mendiarom kabalang kala kan mau berbor upol namar kata haba kala pha yawe nagid khot jong kabalang bar kata ipa proditos banle jingo banle pej ya upol ha ka ying bendi upol adin boleh sem badune ubreu jong kabalang ula penpau ya ke jing sengu ya blai badula ai ke jing tengen ke jing penslor ya ke balang ke badana Filipi udaong teu blai jonga un pendap ya ke jing kerdu jong phi para bangit bi nama kata hakum kan ka por don cibun ke para bangit ki bas ngeu sitam jingmut namar ki eke kim yaj beiso katrai kakta ka khayi ka pateng kam long chu ka bala ka kinong kam don chu ki don cibun de sicha ki bom tip la sibet man mit nginyo bam dai na ne la Simon step ngan bam dai ki don cibun ki para banget ki bakum kita hakum kini ki por ndai ka tin ka jong blai ka ong upol ukren bat ong ya ka balang ha Filipi ublei te ublei jonga un pendap ya kijing kerdu jong phi baro kene galong kaktin ka jongaro ya phi ki para bangai baro ki badone kene ka balang bari ki para bangai baro ki bala banyo sneu na kene ka tendong bau blei ubangi mane ubangi sakri ubangi nginget ngisanya ubangi ngi dei ban ko yo kalong baun pendap ya kijing kerdu jongi
Tanrai ki para bangit biit, laringin pulay ni kaktin ka jong blay, ngin siyam, yagini ki kintin, hagaburam, ukres. Un pendap, yaki baro, daw tribe unong penim jong Jesus Christ. Ndai tang kawai ka jing si chakalong, bom don kawai pat ka jing pendap, light, now tribe unong penim jong Jesus Christ. Utrai Jesu, un pendap yaki jing don kam jong om tang hakamet, ndai un pendap kam tam, yaki jing bam ka baganjaman sim, un besaingi, dala ka jong ka bor ka jong yaki jing im jong abat jong pi. Kabadon kami iway, lengba ka ni ka jing ja, kabalaja, yaw eli jaw briw jong blay. Ngasngaw ban ong, bagalong ka jing ikay ka bakraw, bangiday ban sanya, ngiday ban ngit, bangiday ban kongo, yaw ta, ubala sius pa, nakabanta ka jing im jong abat jong pi. Ublay unkerku, yang ilang baro, lengba ka basngaw ka basngap, ya kaktiin ka jong, nakabanta ka buram ka jong. Amen. Kum ka balang Presbyterian Mauro, ipenpao ka jing sungo ka bakraw yay pastori jongi, i Reverend Pihnyo ta, i balong u Senior Administrative Secretary, jong ka KGP Assembly ka jongi, i balawan ra e katuko kubor ka bakraw bat ka ba aimen siya mapadeng jongi, ba kumba ublay ulay snay ban kerku bat ban pendap, ya u Elijah bat ka yeng jong ka riw kantenong sarepat, hapadeng kat katuka nem sniw hagari Israel, ngingit skemba ublay unkur ku ingiru un pendap ingi wat hapedeng kini sngi kiba kiba ngingi de ban ya lingba menta ublay to nang kur pi pastor bat ya ka jing shakri ka jong pi ha ka KGP Assembly ki para bangit ba jong ka balang mauro kum ka committee balang ngilay kut ba nadu mentaga sngi ka arpau tarik ka jong September ngin yo banduay pengentang ya ki jing aingo ki bangilalum baro sitayaw bat bangin IT hakmat ublay ha ka jing duai to ublay unker khu ya phi ki para bangit ba ki balaya no senyang bat ki balaya penpoi ki jing ai ki jong phi shakirang ba ki ba kabalang kalapan bet ngin ya duai ublay bo pau jong yu ba beneng ngi aingo emeko try kan rat bangilayo sngoy ka to khubor ka ba khrau ka ba memela ai padeng jongi Syapang ka jing pendap penbiang ka jong me, ya u Elijah bareka yeng jong ka riw kan tenong sarepat, kumjo ko try mela kerkuingi, wat hapadeng ini kisngi ki ba ngi aingo ro ba napadeng si bon ki jing kerku ki ba ngilamat agi jing em ki jongi, ngi yo ba ni no senyang, bat bani aish ka kam ka jong me, ling ba ka ni ka tayo, ngi kerpat hagi ni ka por ko try ba men pediang iki, to penkentang iki, ba to kerku, ba shanu ko baka balang ka panon kami ki lani bagi penpoi siki bor balang bahalor ka kam ga jome kanang roy ko try to kur khu ingi bar ki yengi sem ki jongi ngin dap de jing kur khu ki bawan na beneng ngi aingo ba me sngo ki jing duai ki jongi na mari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haka kerteng ka jong try bar u nong penem jongi u Jesus Christ amen ngila poi siya kabakut siya kanika jing aseng kajangi, bat ngi panpao ka jing songo, ikinong isim menta baro, yay organist, Mr. Balmiling do nong pure, inong ilam jing ruay, Mr. Bayar lang wajri, yay temen besan Assistant Secretary jang kabalang, itemen besan A1 Sweat, bat i Pastor Pihnyo Taro, ibala ay ka kubor, to ubleun kurku, ya ki baro, ubleun kurku ya piru, ki parabangit beet, bat ki parlo ki beet, ngini ruai ka jing ruai ka balai spa an rupusaw par hadin ka ni ka jing ruai sasisian nga kerpat ya i Reverend Pihnyo ta ba in bo ka jing duai lengkot ba in supply ru da ka jing kerkupen wai kat no thiang ban shane ha u bat ban pediang ka ktien bu ai ban nget ha ka kular jong u ban tip ru budai utrai ka jing ruai lai spa an rupusaw
kan nu thiang ban san ya hau ban ban piang các tin bu ai ban gen ha các khu lar trong u ban tem ru bu te u thoai chi su mình a san ya long ba shi sang a la shem Jesus corridor tang ha mi nga san yaskem kan lu thiang ka long ban san ya wa ba tu das nam ba kor hang tangan le chi da ching hen bangan yo li kum ka yo Jesus ming a shan ya long ba shi shang a la shem Jesus corridor tang ha mi nga shan yaskem hoi ka thiang ban shan ya hau na ka pom ban yo lan im da ka ba Liang na u chi su jing sung jing men ban jing im Jesus ming a shan ya long ba shi shang a la shem Jesus corridor tang ha ming nga shan yaskem nga so nga laban shan ya hu Jesus long ba ken sai nga tem hu un long lem ban nga han tu ba birthday kan wai Jesus ming a shan ya long ba shi shang a la shem Jesus corridor tang ha mi nga shan yaskem ini doai au blai pa jing i bap neng kumne pat si sen ngai ngo ema ba maladon kat lembat ngi lemba kan ke jing syakri ngi da doai ba ki benta baro ki bela yo ban pendap to ai ba kin da long ki bap teng hon khmat ka khet ke jing snei ke jong ma ba da kum ke ka por ngi doai ke jing don kat ke jong ma lembal ka jong ka balang ka jong ma kan ka jaka haka ba manang kerku ya ka balang pa kanang san kanang roy na kawai ka por sikoi ka por mana kerku ya pastor jong ka balang ya ki teman basani ki dekhot komiti balang baginang la ban penjaj ka kam ka jong ma hoj man kan mauro kerpang na ka benta ki samla ki long kmi bar ki hep ki baret ki baya don bentah ki jing syakri blai ki jong ki na ka por sika por to da ker khoi ki rokum jo kok pa bi au blai ngat wai pa men soba
men don kat kum jo bat kan ni kari ka jingi hi bar ko wei ka bala dei ban mat ya kan ni ka jingja ha kan ni ka ri jong ka perthai bar ko wei ha ka ba kan ni ka khlam kalawan ban pelong ka jing khiwin ye ki breu baro try kan rat da long ka man ka jame ngadwai bagane ka jingja kan kut kan dam no ndai to pen wan pat ike ke batmai kham tam yangi kum ke bange ni don kam e ye ke jing sakri blai ke jing mane blai ke jingi hakum ke ne ka por ngi tep ke khon je ka balang ke don preng ke jing ter khong je ka jing em ko trai kan dat ki kwa e ye ke jing basa ye ka tin ka ba em ka jau me ban ye sakri lang rangkat o pai lang je ka balang ka jing ka jau me try kan la long ka mon ka yo me to pli ma me ki lat ni snei bangin yo ban sakri me kum ka balang ngadwai ru kham tam ba men so ba ban kan mau ye ke no san cha jo kan ga ri ke jingi baro kham tam ka ni ka jala ka jingi ba man ai ke jing start ke jing sampang kum no ba kin la ban pen be ye ke baro na ka ban ta ban ya dai ka ni ka khlam hoi ban long ka jingkar khoro ye ki khon ki jome ko trai ba pha au blai ngatwai ro ba men so ba ban palai no ingi nang ne de ki jingkar khu ki jome ha ka jing iba ka jong blai pa ka jing ai ka jong trai jisu lem ba ka jes lok ka ba thyang ka ba panchai bor ka jong sti ba khoi ki ne lai ka ba wai blai ki ne don kat lem bala ka jong ka balang ka jome lem ba ki to bar ka sakri me Hagani kari kelang ke perthai satrak nada menta padhala karta amen.